Ka Dr Fenela L Nonglait ka badai ka wena ki nongsat an ka jela ha ka khatsan tarik kalalingkan kala Pynbna paidbah bakla pyniasoh sya ka party BJP ban khre yalade na ka banta banya khun ya ka election MP sya Lok Sabha ka bansa longshan menta usnam habakran bat kilat pathai khubor ka Dr Fenela kalayathu bakum ka nongya sat an ka kwa bada ka jingdon jongka kum ka nomi khman kala banya khun ya bun ki hok ki bayade bat ka hok tanrai ki badai jong ka jela ngam nom yang independent dalili ru ban ong man pendan kam baklai go vote chung paidbah kan ways ka vote it will ka ways ka jai penre ngam nom yang namang asutho hi independent position no ru tang ban itho ila dir mi tho hang te habak ni tho kum lu shidal hi te ka bha hi bangi leit ta ka bor shim da ka bor le da ka bor kidan ha ka bor ngin shim yu ta ka bor ka jom ki bangin pendan kam BJP will never use me. I will use the BJP. Kita ni ketika thong junga hi. Kalau dangam day pangayo tiket ngam nom pendan kam baklai ka vote jong paidbah ngasong no. Ka vote ka jong paidbah kan ya chwa day ban ya pede. Ngam tip ngating ban oi kata ngam day pi bala dan selama BJP terhadap kita ya mentang tengam tip ki le kam no gelong no ki pan profile junga kala ai. Kala pan ka to profile tengala dep ai chaki ngala assign ro. Tengah try kata hi bangatip yala dia ya kiwei tengam tip kumno ki le ro kumno ki pen ki syong ro ngam tip kumno ki ya pen wandur ngam tip nama hak tu kasi ba ai hatu kasi ni utu bahe do jangan BJP lo ara sedal hi tengam tip nai kata yala dia tengah tip ya kiwei tengam tip dada kila accept ya ka candidature jonga kila accept ya kitu ki thong jonga those principles that I have been put up ka IUA ke instrument of accession but notified no ka LA banyo ke exemption ni ke jela jungi manum trekam kani ka Land Acquisition Act bathamai ka amended law kumnum nei ban trekam an shim ka khandaw syap jungi kan kam dei ban rung nang ta katuka UCC ke exemption de provisions ki jongki ki proviso na kano ka de bandan ke exemption la ta ka kata ki Christian minority jungi namangi ki minority ban oi ka UCC ka tribal si India fi minority mat 5 point something tang 100% te ka basaw pada kadai ka schedule ni tin tlet jungi ka khasi language kadai bandrung no nanta ka ILP kadai ka way na ki atiar ka klan ha ka balada da yolot ikine nei easily ILP ni layo prioritize can your rights ka sarkar ti ba mensua kila ai bon ki hok kamram dang bon dang duna ba pendap right to education permit Congress SSA permit BJP ka right to education ka an la permit ka Congress government ka SSA ka right to free education pada ka ba pelang pada ya ka an man pentrekam ka de ka BJP kinono ki party ki badan hak sarkar kilale ila jong ki benta ka I think ladang ni la yo ki hak ki duties ki jong ki haban pendap ni ke